Phi baroh, khublei step ïa phi baroh. Ka step suk ka kmen. Te mynta ka step ngan ong ïa phi baroh, peit ma phi kiba kwah peit. Beiñ ma phi kiba kwah beiñ. Te nai peit kito kiba khlem kwah peit. Te namar balei ba ha ka jingim jong ngi ki briew ka ju long hi kumta. Te man la kawei pa kawei ka jingleh ka jingkam jong ngi ka mut ka dap tang da ka jingbishni. Te ka jingbishni hi barabor ka la shong kulai ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Te mynta ngan ong ïa phi, ban ka jingim jong ngi haba ngi leh ngi kam, ngi trei ngi ktah baroh khoit, balei ka rung kane ka jingbishni? Balei ka rung kane ka jingbishni? Namar ba ngim kynmaw ban ai nguh ai dem ïa U Blei Trai Kynrad. Dei na kata ka daw ba barabor hi ngi im ha kane ka jingim ryngkat ka jingbishni, kan ym poi shaei shaei ruh. Te ngan ong ïa phi ba mynta ka sngi ka jingpule kaba mynta ka step, ka dei na ka gospel jong u Mathaios, na ka lynnong ba 13. Ba 13 haduh Kaba 13 haduh ba 18. Te, haduh ba 16. Kaba 13 haduh ba 17. Te mynta haba ngan pule ïa ka gospel, te shaphang ka pharshi kaba U Trai Jisu Khrist u hikai. Te ki pharshi kiba U Trai Jisu Khrist u kren, bun hi ki briew kim sngewthuh. Bad mynta lada ki sngewthuh ruh, te don pat de ki bym leh. Te mynta kaei kaba ngan batai ïa phi halor jong ka pharshi u nongbet. Ka pharshi u nongbet. Te u nongbet ka kynthup ïa u rangbah mo, u nongbet, u symbai. U nongbet ka kynthup ïa U Blei U Kpa. Te mynta u symbai ka kynthup ïa u rangbah. Te U Blei u ong ïa ngi, u ong ïa u Abraham, oi, u kpa tymmen jong ka jaitbynriew Israel, khie leit sha pyrthei pynroi ka u shyiap ka duriaw. To pynroi, ngan pynroi u symbai jong me kat u shyiap ka duriaw. Te mynta, ka pharshi pat, ka pharshi jong u nongbet. Te ka mut ka pharshi kaba U Trai Jisu Khrist u kren ha ngi, ka long beit ka pharshi ïa kaba U Blei Trai Kynrad u ai ïa ngi ha kane ka pyrthei. Ka pharshi jong u nongbet. Ka mut uta uba la kren. Te ka mut u kren pharshi ïa uta uba u leh. Hynrei kita ki symbai aïu ki leh. Ka mut ma ngi ki briew aïu ngi leh. Ha kata hi ka sngi U Jisu u la mih na ïing bad u la leit sharud ka duriaw. U paidbah uba la lum sawdong jong u u la bun katta katta haduh ba um banse ban kiew ha ka lieng. Bad u la shong ha ka katba u paidbah u la ïeng harud, u la ïeng ha ryngkew ha tmiet ka duriaw, u la hikai kiba bun kiei kiei da ki pharshi. La don uwei u briew uba leit ban bet. Sngap ha. La don uwei u briew uba leit ban bet. Katba u dang bet ïa u symbai, ha ka lyngkha, katto katne ki la hap ha lynti bad ki sim ki la wan ban puh ïa ki. Don ruh uba hap ha ka dewmaw, ha kaba duna khyndew. Ki symbai ki la mih kloi kloi namar ba ka khyndew ka jylliew. Haba ka sngi ka la ïeng, ka la thang ïa ki seilung bad namar ba ki thied kim da jylliew than eh. Kim da jylliew than eh. Namar ba ki thied kim da jylliew bha, ki jingthung ki la tyrkhong shisyndon. Te katto katne ki symbai ki la hap hapdeng ki shiah, kiba la san bad kjap ïa ki jingthung, hynrei katto katne ki hap ha ka khyndew kaba bha. Ki la sei soh, don kiba sei 100 shiah, don kiba sei 60 shiah, bad don kiba sei 30 shiah. Bad U Jisu u la pynkut uta uba shahshkor ban sngap, to un shahshkor. Te kaei kaba u kren mynta ka thew ïa U Blei U Kpa uba ha ka jingim jong ngi ki briew. Ka mut une u symbai, une u nongbet mo, une u briew u bet ïa ki symbai. Mynta u symbai don teng teng uba kdor, don uba beit. Lada phi thung kajor mo, don uba beit, u don uba pait, u u don uba sei lung bha mo. Te mynta ha ka jingim jong ngi ki briew ruh, haba U Blei Trai Kynrad u la ai ïa ngi kane ka jingim, ka mut don uba phuh, ka mut ngi peit ïa kata ka jingïohi jong ngi kum ki briew. Ani utai u shu khie spah bad puk, bad puk, bad puk, bad puk, bad puk. Te hynrei haba u khie spah bad puk, bad puk, bad puk, bad puk kumto, ngim dei ban bishni ïa u. Namar balei? Kata ka jingkhie spah jong u ruh, ha leh ïoh dei kata ka jingkyrkhu jong U Blei. Hynrei bunsien hi ka jingkhie spah kaba ka spah bymhok, ka spah ba ym dei da kaba kamai hok, lane ym dei da kaba ngi dei ban ïoh hok, ka phuh tang shipor bad ka lip rong noh. Bad don ruh ka thew beit ïa uto u symbai ba hap ha ka dew mawsiang, ha ka khyndew ba stang mo, ba dei mawsiang eh kumto, ka mut u ki sla ruh ki phuh, ki heh bha. Ki heh bha, heh kloi. Ka mut u mih wut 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 namar ba ka stang khyndew. Hadien pat ynda la thang ka sngi, ka mut namar ba tyrkhong khyndew, ka mut u ïap noh. Ynda la ïap noh, ka mut ka thew ïa u briew uba khie spah da ka spah bymhok lane da kaei kaei ka spah kaba um shym la trei shitom. Te ka khie kynsan bad ka lip artat. Te mynta ka thew ruh ïa uta u symbai uba ka sim ka puh noh. Mynta ka mut ha por ba leit jingïaseng, sngew ani leh shongshit bha. Leh shongshit. Thik kumban kiew bneng. Thik la kumba kata ka jingngeit ka mut ka la shong tang ha ki. Phew se. Ynda la dep kumta, ka mut hadien ynda ki la ïadom, ki la ïathut, pra balang, pra nongïalam balang, lane pra bangeit kumtu. Ki ïa sngewthut ïa kaei kaei, ka mut ki jah jlang bad ym ju ïohi shuh syndon. Te long thik kum uta u symbai uba ka sim ka rong noh ïa ki. Te hynrei kaei ka jingngeit kaba ngi don, lane kata ka jingngeit kaba ngi sngewthuh. Ngan ong ïa phi, ym dei tang kiba long Khristan. Lane ym dei tang ïa kiba long niam tynrai, ym dei tang kiba long Hindu, ym dei tang ïa kiba long Muslim. Ka jingngeit ka jong u briew ka thew beit ïa u briew shimet. Bad ka templ jong U Blei ka thew ïa ka mynsiem ka jong u. Lada ngi lah ban ainguh aidem ïa U Blei Trai Kynrad, ka mut da ka jingïaishah bad long thik kum une u symbai mo, uba mih ha ka khyndew, ha ka khyndew kaba met pat, ka khyndew kaba rben, lane ka khyndew kaba biang na dong sha dong mo. Te ka mut u ngam suki jai, u ngam suki jai u thied. Bad haba shit ka sngi ruh ka sngi kam lah shuh ban thang, ka mut haba slap, u slap, u slap ruh ka mut da jur u slap ruh ka mut um jyllop, namar balei ki skhem ki thied. Te kane ka long thik kum ïa u briew uba ngam jylliew ïa ka ktien ka jong U Blei bad uba kwah ban ïakynduh ïa U Blei. Hynrei bunsien ha ka jingim jong ngi ngim lah shah bad ngi kwah lap lah ïa kiei kiei baroh. Hynrei to long kiba ïaishah, to long kiba ïaishah. Bad da kata kaba phi ngam jylliew ïa ka ktien jong U Blei, da kaba phi ngam jylliew ban pule ïa ka Baibl, da kaba phi ngam jylliew ban wad ïa U Blei, U Blei un sa wan ka jingim jong phi bad phim dei ban leh kyrkieh ïa kiei kiei baroh lane ban pyni lap lah ïa kiei kiei baroh, ne ban kren lap lah ïa kiei kiei baroh, tang ba ban ong ba nga la lah ban pule lyndet ïa ka Baibl baroh. Lada phi pule khyndiat ban kna, hynrei shibun pat phi sngewthuh, kata kan kham bha ïa phi. Ban ïa kaba phi pule shibun, hynrei tang khyndiat ruh phim sngewthuh, kam don jingmut ïa phi. Te dei na kata ka daw ba ngan ong ïa phi, kaei kaba ka Baibl ka hikai ïa ngi, lane ka gospel lane ka jutang barim ka hikai ïa ngi, dei na kata ka daw ba ngim shym la pynleit jingmut, ngim shym la pyrkhat, ngim shym la puson. Dei na kata ka daw ba ki jingjynjar baroh kiba ngi ïoh, ki dei na ka jingleh hi jong ngi. Te mynta ngan pule sa ïa ka dkhot kaba 10. Te ki synran ki la wan sha U Jisu bad ki la kylli ïa u, balei sha me kren ha ki paidbah da ki Pharisi ïa ki jingmaïa jong ka hima bneng la pyntip tang ha phi, ym ha ki. Ïa ka hima bneng la pyntip tang ha phi, ym ha ki. Te mynta ka mut ïa kito kiba wad, ïa kiba wad ïa U Blei. Ka mut U Blei hi un sa paw ha ki. Namar un pyntip beit tang ha kito kiba wad ïa u. Ym ïa kito ki bym wad mo. Te wat pynleit jingmut ïa kaei kaei jong kane ka pyrthei, ka mut teng teng phin don kiba shah kren, kiba shah kren lane ki kren pharshi lane ki kren, don teng teng ki kren pynwit lane ki kren sniew ïa phi. Namar ba ki ong beit u ak ri U Blei. Ki don kiba kynnoh kumta ruh, u kumta kumta. Hynrei pynleit jingmut ïa lade. Ha ngam jylliew ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad da kiei kiei kiba phi shah kren lane phi shah kynnoh lane phi shah beiñ, da kita hi phi ïoh jingkyrkhu. Te ha namar balei ba ngi ngim shym la ïohi? Bad kita ki jingkyrkhu long thik kumba U Blei u kyrkhu, ka mut hangne, ka mut ba U Jisu u kdew hangne mo ïa kane ka, ka mut don kiba sei 100 shah mo. Don kiba sei 100 shah, don kiba sei 60 shah, bad don kiba sei 30 shah. Te ka mut kane ka wan ka jingmut mo, kaba lada phi ngam jylliew, phim pynleit jingmut shuh, phim sngap shuh, phi la long thik kumba kyllut ïa kita ki jingshah beiñ, jingshah kynnoh ïa ei baroh, ka mut kan sa don kata ka jingmyntoi ha phi, ka mut ïa kaei kaba ki briew kim lah ban ïohi bad kim lah ban tip. Te dei na kata ka daw ba bun sien hi haba ngi ngam lane ngi ngeit shisha ïa U Blei, bad U Blei un da la wan ha ka jingim jong phi, phin ym buh jingmut shuh ïa ka spah ka phew. Bad phin ym don hi ruh kata ka jingpyrkhat ba tang ïa ka spah. Bad kata hi kan wan ha ka jingim bad ka jingmut jingpyrkhat jong phi, kaba phim shym lah ban sngewthuh. Hynrei shu ngeit beit ba U Blei u pynïaid ïa kane ka mynsiem jong phi, kat kaba phi leh hangta hi phin ïai kmen. Phin ïai kmen beit. Te ngan ong ïa phi ba haduh mynta ngam kwah shuh ba ngan ïeh ïa kane kaba nga nga long, kumba nga nga long mynta. Bad nga tieng hi ruh lada U Blei u jngai na nga, te nga tieng ïoh nga kum bakla. Te kaei kaba nga im hangne ha pyrthei, ka mut nga dap tang da ka jingduna, te nga tieng. Te hynrei haba nga ïai kynmaw, nga ïai duwai ïa U Blei, nga ïai pule ïa ka Baibl, ka mut ka pynlah ïa nga ban lait na kino kino ki jingsniew. Te dei na kata ka daw ba ka dei ka mon jong ngi hi shimet, ka dei ka mon jong ngi hi shimet shimet ba kumno ba ngi ngin pynleit jingmut da kaba ngi pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Lada ngi pule tang khyndiat ruh, hynrei ki kyntien ki don pat de kiba thew ïa kiba bun ki jingmut. Te hynrei haba ngi pule shibun ruh, haba ngim sngewthuh pat, ngim shym la ngam jylliew, te ka long thik kumba pule kot ki khynnah, mut la poi ha jaka ba thoh exam la klet lut ban thoh. Te dei na kata ka daw ba borabor hi haba ngi ngam jylliew, ka mut ka ai ka jingmyntoi ïa ngi. Te mynta ïa ka jingmaïa jong ki hima, jong ka hima bneng la pyntip tang ha phi, ym ha ki, la jubab U Jisu. Ha u briew uba la don ei ei, yn dang ai shuh. Kane ka thew ïa kito ki 600 mo, ka pharshi mo, haba u briew u la don ei ei, un dang ai shuh. Kumta ba un dup pahuh. Hynrei na u briew u bym don ei ei, yn shim noh wat ïa ka khyndiat kaba u dang don. Te kane ka thew ïa kito ki briew kiba duk, ka mut kiba ym shym la ainguh aidem ïa U Blei. Ka mut ïa ka jingdon ba khyndiat ruh, ka mut un sa shim noh, un sa shim noh. Te ïa ki briew kiba 600 ruh, lada ki ainguh aidem ïa U Blei, lada ki kata ka jingïoh jong ki, ka mut da kaba ki pyndon burom ïa U Blei, lane da kaba ki ai pahuh ïa ki briew kiba duk, lane ki leh isynei, ka mut kata U Blei un nang ai shuh ïa ki. Hynrei ïa ki briew kiba duk, nalor ba duk mo, ka mut kum ka jingrwai jong u Yuenson mo, ha ka sarong ka khrong. Te ka mut kate ka jingrwai ruh long thik kumba pynmong ïano ïano, hynrei don pat de ki briew nalor ba duna, don, nalor ba ki duk, don, nalor ba ki jynjar, hynrei ki klet pat de ban ainguh aidem ïa U Blei. Ta ka daw wat ïa kata kaba khyndiat ruh yn shim noh, yn shim noh. Te ngi dei ban pynleit jingmut bha, ngi dei ban kynmaw bha ba kumno ban ainguh aidem ïa U Blei man la ka step, man la ka miet. Bad kata ka jingïaishah jong ngi kan long beit da ki slem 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 slem, ka mut U Blei Trai Kynrad un sa kyrkhu hi ïa ngi suki suki. Nga sa kren ha ki da ka pharshi, Na kane ka daw namar ba ki peit hynrei kim ïohi, ki ïohsngew hynrei kim pynshah shkor ne sngewthuh. Kumta ka jingïathuhlypa u Isaïah ka la urlong thik thik ha ki. Te kaei kaba ngi long, ngi man kumba ngi long mynta ha kane kaba ngi im mynta, hynrei ngi peit hynrei ngim shym la ïohi, bad ngi ïohsngew hynrei long thik kumba kyllut. Te kaei kaba ngi leh ngi kam baroh khoit, ka jingmut jingpyrkhat jong ngi hi ka bishar ïa ngi, bad ka mynsiem jong ngi hi ka bishar ïa ngi. Te ban ong beit ba ngim tip lane ngim ïohsngew, te kata ka mut kaei kaba ngi ïohi ruh ngin ong beit ngim ïohi. Te kata hap pyrkhat hi da lade lade. Phin sngap, sa sngap hynrei khlem sngewthuh. Phin peit, sa peit hynrei khlem ïohi. La pynmlien ïa ka dohnud une u paid, la pynkyllut ïa ki shkor jong ki, la pynkhap ïa ki khmat jong ki, kumta kim lah ban ïohi da la ki khmat, kim lah ban ïohsngew da la ki shkor, bad kim lah shemphang da ki dohnud jong ki, kumta kim lah ban phai sha nga, ong U Trai U Blei, ba ngan dup pynkoit ïa ki. Ma phi te katno phi don bok, ki khmat jong phi ki ïohi, ki shkor jong phi ki ïohsngew. To kynmaw ïa kane, bun ki nongïathuhlypa bad bun ki briew U Blei ki kwah dik dik ban ïohi ïa kata kaba phi ïohi, hynrei kim ïoh, ne ban ïohsngew ïa kata kaba phi ïohsngew, hynrei kim shym la ïoh, hynrei kim shym ïoh. Kaei kata ka jingïoh? Bad balei kata, balei ba kane kaba U Jisu, U Trai Jisu Khrist u kren ha ki synran? Namar tang ïa kita U Blei hi u ïeit, lane tang ïa kita U Blei hi u jied, ne tang ïa kita U Blei hi u la jied, ka mut tang ha u hi. Ka don kaei kaei kaba kynja mynsiem kaba U Blei u ai, U Blei u pynkhamti, U Blei u pynkup bor, hynrei kam dei jong kane ka pyrthei. Te dei na kata ka daw ba haba haduh mynta kumba nga long, ngam shym la dom ïano ïano ruh, namar balei ba kaei kaba nga sngewthuh, nga sngewthuh ha lade. Bad kaei kaba ki briew kim sngewthuh, te ngan leh kumno pat? Dei na kata ka daw ngan ong ïa phi, nga kyntu ïa phi iwei pa iwei iba thrang dik dik ban ïakynduh ïa U Blei, lane ba U Blei un wan ha ka jingim jong phi. Te naduh ka mynsiem to duwai, to aiti noh ha U Blei naduh ka mynsiem jong phi, bad to ngeit ha lade. Kaba nyngkong duh ka dei kaba phin hap ban ngeit hi ha lade. Ngeit ha lade. Duwai ïa U Blei, to ngeit ha lade. To pynshong nongrim ïa lade ïa kaei kaba ka ktien U Blei ka hikai ïa phi. Ym dei ba phin hikai ïano ïano, hynrei kane ka long beit tang ka jingai jingmut ka jong nga ïa phi, khnang ba baroh kiba pule ïa ka ktien jong U Blei kin ngam jylliew. Namar lada phi pule khyndiat ruh, phi ïoh jingtip shibun ban ïa kaba phi pule shibun, hynrei ka jingtip khyndiat ruh phim don, te kam don jingmut. Ka jingtip kaba ka ktien U Blei ka ai, ka jingtip kaba ka Baibl ka hikai, ka mut ka dei ka jingstad, ka jingstad kaba U Blei Trai Kynrad u ai ha ngi ki briew. Ka dei kaba ngi hap ngam jylliew naduh ka mynsiem jong ngi, naduh ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, naduh ka longrynïeng jong ngi baroh, ngi aiti met bad mynsiem ha U Blei Trai Kynrad, U Blei un sa ai ïa kaei kaba phi pan. Namar balei? Ba U Blei u ong lypa kumne. U la dep ong, u la dep batai, to pan te yn sa ai, to tied te yn sa plie, to wad te phin sa shem. Dei na kata ka daw to long borabor kiba ngam jylliew ïa ka ktien ka jong U Blei. Te da kaba ngi ïai pynleit jingmut ha ka ktien ka jong U Blei, bad phin klet noh ïa kiei kiei baroh, long thik kumba phi matlah, long thik kumba phi kyllut ïa kiei kiei ba phi ïohi ha kane ka pyrthei, hynrei pynleit jingmut nyngkong ïa U Blei. Lada phi khie mynstep, to kynmaw ban ainguh aidem ïa U Blei. Lada shuwa ban thiah, to kynmaw ban ainguh aidem ïa U Blei. kata ka mut U Blei suki suki un sa wan ha ka jingim jong phi bad phin sa dap da ka jingsuk bad jingkmen ha ka mynsiem jong phi. Kaba kongsan hi ka dei ka jingpalei jong ka mynsiem ka jong phi. Kam dei ruh ba ong ba biang ki kam ki jam, ka spah ka hajar kam don dor ha ka jingim jong phi. Namar balei? Ka spah kam pynsuk ïa ka mynsiem. Hynrei ka jingïeit jong U Blei ka pynsuk ïa ka mynsiem jong phi. Nalor ka jingstad kaba phi phin ïoh, U Blei un nang kyrkhu shuh shuh sa ïa kiei kiei baroh. Namar ka jingstad hi kaba kongsan ka mut ha ka jingstad don lut kiei kiei baroh. Dei na kata ka daw te tang kine ki kyntien, khublei shibun ïa phi baroh.